kyndit thret ka jylla Meghalaya baroh kawei namar ba ha la ka jong ka jylla mynta ngi la ïoh ïa u soh watermelon u bym khleh dawai, uba la pyndonkam tang da ka eit sboh masi kaba da ri hi ha ïing ha sem. Te sngap ïa kane kaei kaba ngan kren ha kane ka video. U soh watermelon ba mih na ka shnong Mariang, East Khasi Hills, Mawryngkneng C&RD Block. Ka shnong Mariang kaba hap hapoh Mawryngkneng C&RD Block, East Khasi Hills, Khariam Syiem, kaba jngai tang 45 kilometer na Shillong. Ka dei kawei ka shnong kaba la paw bha ha kine ki sngi ha ki rynsan social media. Ha ka jingpynmih ïa u soh watermelon, kane ka shnong Mariang ka don harum Diengpasoh, ka dei ka shnong kaba nyngkong lehse hapoh Ri Khasi kaba la pynmih ïa une u soh watermelon. Bad ki nongshong shnong hapoh kane ka shnong, jin baroh shi shnong, ki ïarep ïa une u soh watermelon ha ki saw san snem, khamtam mynta u snem 2025, hadien ka jingpurstet ha ki social media. Kane ka shnong ka la paw bha ha ka rukom rep ïa une u soh watermelon, ha kaba ki longïing longsem ha kane ka shnong ki don ki nongrep ba la rep haduh 3 bad 4 ton. Une u soh watermelon ki nongrep ki pyndonkam da ka sboh eit masi. Bad ïa u soh ruh u dei u soh ba bang ba thiang bad uba long sep ban bam na ka bynta ka koit ka khiah, namar ngim da pyndonkam da ki kynja dawai kumba leh ki soh ba wan nabar jylla, kiba injek bad ai dawai ban pynthiang ïa une u soh. Hynrei une u soh watermelon uba mih napoh Mariang u dei uba ki nongrep ki pyndonkam da ka sboh eit masi bad ki sumar ha ka rukom ba biang. Kum ka jingïathuh da u Bah J J Lyngkhoi, uwei na ki nongrep, u ong ba une u soh mynta ki briew hadien ba ki la ïoh mad bun ki la ong ba u don shisha ka taste bad kaba bang bad uba ïapher shisha na u soh watermelon ba poi nabar jylla. Kumta, na ka liang ki nongrep ki don ka jingkyrmen ïa une u soh watermelon ba mih na Mariang un long u soh uba ïeit uba ïaid ïew bha, khamtam hadien ba ki nongrep hapoh ka shatri jong ka Mariang Watermelon Farmer Group ki la ïoh ban pynlong ïa ka Watermelon Sales Meet ha ka 8 tarik bnai ba 8 2025 hapoh ka office Mariang C&RD Block ha ka jingïatreilang bad i BDO jong ka block, i Bah Anthony Lyngdoh, u la plie ïa kane ka ïew ïadie ïathied watermelon hapoh phyllaw jong ka block. Ki nongrep na kane ka shnong Mariang ki pynpaw ba ki don ka jingkyrmen ba kane ka rukom rep kaba thymmai kan long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong Mariang, kumta ki kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem ïa ki nongrep khnang ba kin lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ngi ki nongrep watermelon hapoh Mariang. Kane ka long katkum ka kyrwoh khubor ba la phah da i Bah J J Lyngkhoi, uwei na ki nongrep watermelon na Mariang. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.